Na ka liang jong ka Good News TV ngi wanrah ka jingkhublei ha ka kyrteng kaba thiang tam kaba long U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Kane ka dei ka program kaba kyrpang eh kaba ngi wallam sha phi shaphang ka program na ka bynta ki hep ki barit. Nga kyrpad ïa phi lang baroh ki hep ki barit kiba don ha ki ïing ki sem, la phi don hangno hangno ruh, ban pyllait ïa ka por kaba shibit por kaba ngi kwah ban wallam ïa phi ïa kane ka khubor kaba kyrpang eh na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ba ngin ïa phai shaphang ka jingïathuhkhana shaphang ka jingmihpat ka jong U Jisu. Ka dei ka taïew kaba ngi ïa kynmaw bad ngi ïa pynkhreh na ka bynta ka jingmihpat ka jong U Jisu. Ha kane ka sngi Easter Sunday kaba ngin sa ïa rakhe ka long ban kynmaw ïa kata ka jingmihpat ka jong U Jisu ba la mihpat na kiba ïap bad ba ngi baroh ngi ïoh bynta lem ha kata ka jingmihpat ka jong U Jisu. Hashwa ba ngin ïa poi sha kata ka bynta, to ngin ïa peit khyndiat shaphang une U Jisu. Une U Jisu u dei u Khun u jong U Blei, u wan sha ka pyrthei, u wan ha ka dur, ha ka jinglong kum ki briew. Um don ka jingïapher na ki briew, wat la u dei U Blei ruh. La kha ïa U Jisu, ba la pun ïa U Jisu kaba long thik kumba long, kumba kha lem kiwei pat ki briew. Namar kata une U Jisu u long u khynnah. U mad ïa ka jinglong khynnah, u mad ïa ka jinglong samla, u mad ïa ka jinglong tymmen, bad kumta ter ter kumba long long lem kiwei. U Jisu ha ka por ba dang khynnah u long uta u khynnah uba sngewtynnat bha ban ïalehkai. Kumba ïalehkai lang kiwei khynnah, u sngewtynnat ban ïaleh ki khun jaka bad kiwei kiwei ki bynta ki jingïalehkai. Une U Jisu u ïeit bha ïa ki para khynnah. U don ka jingïeit, u don ka jingïasngewtynnat ban ïashongkai, ban ïaleh muja para khynnah. Kawei pat kaba U Jisu u leh ka long ha ka por kaba dang khynnah, U Jisu u shong skul kumba shong lem, kumba leit skul ma ngi. Tangba ka jingshong skul ka jong U Jisu ha kata ka por ka ïapher. Kam dei kumba long ma ngi ha kine ki por ba ngi don ki skul, ba ngi don ki building, ngi don kiei kiei, kine ki bynta ba ngi hap ban phong uniform bad kiba kumta ter ter. Hynrei ha ka por ka jong U Jisu, ka jingshong skul ka jong U Jisu ka long ba U Jisu u leit shong skul ha kita ki synagog lane kita ki ïing mane, kumba long ha kine ki sngi ba mynta kum ki Sunday school. U Jisu u leit shong skul ha kaba kum kita. Bad haba u shong skul ha kita u ïoh ki jinghikai shaphang ka niam ka rukom kumno ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kawei pat ka jingshong skul ka jong U Jisu ha ka por ba dang khynnah ka long ba U Jisu u leit shong skul ha khmat jong ki kmie ki kpa bad kiba la heh ba la san. U shong ha kjat jong ki, u sngap ïa ka jinghikai jong ki. Bad haba u sngap ïa ka jinghikai jong ki, u ïoh ka jingmyntoi shibun eh shaphang ka ktien ka jong U Blei bad shaphang ka jinglong jingim ba man ka sngi. Kata ka dei ka jinglong khynnah jong U Jisu. Haba U Jisu u la sdang ban heh ka rta, ka Baibl ka ïathuh ba U Jisu ynda u la dap 30 snem ka rta, U Jisu u la leit ban ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. Ynda u la sdang ban ïalap ïa ka gospel, ngi ïohi ba U Jisu u ïeit bha ïa ki khynnah ïa barit. U da ïeit bad u da sngewtynnat ïa ki khynnah. Haba ki khynnah ki pyrshang ban wan ha U Jisu ha ka por ba u dang ïalap ha kata ka por, ki pyrshang ban wan ha khmat U Jisu, ki synran ki ong, "Ei, ei, ki khynnah, wat nym wan hangne. Wat nym wan, ïoh wit U Jisu u dang kren. Ïoh wit U Jisu," ki ong. "Nai wan, nai wan, nai wan." Hynrei U Jisu u ong ïa ki, "Shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga, naba jong ki long ka hima ki bneng." Namar U Jisu u ïohi ïa ki phi ki hep ki barit, u ïohi ïa ki khynnah ha kata ka por ba ki long kiba dang khuid, ba dang sngewbha. Bad haba ki dang long nongkhuid, dang long shida ka jinglong jingim jong ki ka long thik kum ka hima ka jong U Blei. Namar kata U Jisu u ïeit ïa ki khynnah, u kdup ïa ki bad u shah sngewbha ïa ki khynnah. Kawei pat, ynda U Jisu u la sdang ban ïalap ha kata ka por, U Jisu hapdeng ka jingïalap jong u, u la leh shibun bah ki kam bah. Haba U Jisu u la leh shibun bah ki kam bah, u la pynkhiah ïa kiba pang, u la pynpeit ïa kiba matlah, u la beh ïa kiba shongksuid. Bad kumta ter ter kiba bun ki kam bah ba U Jisu u la leh. Kawei pat ka kam bah kaba la thoh ha ki saw tylli ki gospel, kata ka long ka kam bah kaba u bsa ïa ki 5000 ngut tang ki rangbah. Khlem kheiñ ïa ki kynthei ki khynnah, ka mut ba la palat ïa ka 10,000 ïa ki briew. Ka mut ki ïa bun bah ki briew ha kata ka por. U Jisu u la bsa ïa kita ki 5000. Hynrei ba dei ha kum kata ka por u don uwei u khynnah uba wanrah ïa kita ki jingbam, ïa kita ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, wallam ha khmat u Jisu. Namar ba um ïoh jingbam na ei ei ki hap ban wad, ynda wad une u khynnah u wallam ïa kita ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, u ong ha u Jisu, u ong, Kynrad, nga don tang kine. Shim ban pyndonkam ïa ki. Uta u khynnah u ngeit ba u Jisu ynda u shim bad u duwai bad u ngeit skhem ba yn lah ban pyndap ïa ban bsa ïa uta u 5000 ngut, ïa uta u briew ba bun bah ha kata ka por. U khynnah u wallam, u wanrah ïa kita ki jingbam da ka jingngeit. Ka jingngeit jong uta u khynnah ka long kaba shida. Bad u Jisu haba u la shim ïa kita ki kpu bad ïa kita ki dohkha, u la duwai bad pynkyntang bad la lah ban bsa ïa uta u briew uba bun bah ha kata ka por bad la tam haduh 12 tylli ki shap. Kata ka dei ki kam bah kiba u Jisu u leh. Bad ki khynnah barit ki don bynta ha ka jingleh u Jisu ïa ka kam bah. Ynda u Jisu, katba dang ïaid ki sngi ki por ha kata ka por, u Jisu u la sdang ban ïalap ha kylleng ki jaka. U la sdang ban ïalap, haba u ïalap, u Jisu u ïalap shaphang ka jingkylla kaba mut, ba ki briew kin wan phai sha ka hima ka jong U Blei. Ba ki briew kin ïehnoh ïa kita ki jinglong jong ka pyrthei baroh, kin wan sha ka hima ka jong U Blei. Ba ha ka hima ka jong U Blei yn ïoh ka jingim bymjukut. U Jisu u ong, to ngeit ha u, to ngeit ha nga, ba phin ïoh ka jingim bymjukut. Kata ka jingïalap jong u Jisu ka la long kaba pynktik ïa kita ki rangbah lyngdoh lane kita ki nongïalam niam ha kata ka por. Kine ki nongïalam niam ki isih ïa u Jisu namar ba u ïalap, u ong ba, wan ha nga. Ka mut ba u Jisu, ha ki ki long ba u Jisu u, wat la u Jisu u dei u Khun jong U Blei, hynrei ma ki kim ithuh ba u dei u Khun jong U Blei, ki isih ïa u Jisu ba u pyrshang ban ïalap ïa lade ha ka dur ba long kum U Blei. Ki rangbah nongïalam niam ha kata ka por ki isih ïa u Jisu, ki da isih shisha ïa u Jisu bad ki ngeit ïa u Jisu ba u dei uta u Messiah lane u dei uta u Khun jong U Blei. Kim ngeit. Ha kum kata ka por ka jingïalap jong u Jisu, ka don ka jingsynshar jong kata ka jingsynshar ba don bor ha kata jong kane ka sorkar Rom. Kane ka sorkar Rom ha kata ka por ka synshar ha ka ri Palestine hi baroh kawei, khamtam eh ha ka ri Israel, ka ri kaba shong u Jisu. Kaba synshar ka dawa ïa ki bynriew baroh, ïa ki briew baroh ha kata ka por ban siew ka khajna kaba bun sha ka sorkar. Ba ki dei ban siew ïa ka khajna, ka mut ki dei ban siew ïa ka pisa shipun sha ka sorkar. Kane ka la pynjynjar ïa ki briew ha kata ka por, ki la sngew jynjar kumno ngi lah ban leh ban pyndap ïa ka jingdawa jong sorkar ha kata ka por. Ki la jynjar, ki la lynga, ki la pisa. Ha kum kata ka por ki ap khmih ïa uta u Messiah. Ki ap khmih lynti ïa uta u Messiah kumba la ïathuh lypa ha ka ktien ka jong U Blei, ha ka kitab barim ba yn wan u Messiah, un pyllait ïa ki na ka jingshah long mraw bad ma ki baroh kin long hapoh ka hima ka jong U Blei. Ka mut hapoh ka jingsynshar ka jong uta u Messiah. Ha kum kata ka por ki briew namar ba ka jinglynga ka jingpisa jong ki, ki pyrshang katba lah ban wan bud ïa u Jisu. Ki ïohi ïa u Jisu ha kata ka por, ki ïohi kum uta u nongïalam, u nongsynshar jong ka pyrthei, u ban pyllait ïa ki na ka kti jong ki nong Rom. Ha kata ka por wa ki briew ki la ïa wan katba lah ki ïa bud ïa u Jisu, kaba kynthup ruh ïa ki 12 ngut ki synran jong u Jisu. Ki ïohi ïa u Jisu ym kum uta u nongpynim lane kum uta u ban pyllait ïa ki na ka pop na kaei kaei. Hynrei ki ïohi ïa u Jisu kum uta u nongpyllait na ka kti jong ki nong Rom. Ki wan na khmat u Jisu, ki wan bud ïa u Jisu. Katba ki dang bud ïa u Jisu, ma ki ki dang pyrkhat da kumwei, hynrei u Jisu u wan ym ban synshar ïa ki ha kane ka pyrthei. Hynrei u wan ban synshar, ban ai ka jingim jong ki ha ki bynriew baroh, ka dei ka jingim kaba bymjukut, ka dei shapoh ka hima ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingim kaba bymjukut kaba U Jisu u wan ban ai ka jinglaitluid ha ngi ki briew ha kata ka por. Te ha kum kata ka por U Jisu u la wan ban rung ha ka temple, bad ha kata ka temple ha Jerusalem, ha ka ïingmane ha Jerusalem ha kata ka por. U wan ban rung ha kata ka temple ha kata ka por. Katba U Jisu u dang rung ha kata ka temple, la ïohi ba ha kata ka por ba ka don ka jingrakhe ïa kata ka niam ka jinglait. Ka niam ka jinglait ka dei ka jingrakhe ïa ka jingkynmaw ïa ka jingshah pyllait ka jong U Blei na ka jinglong mraw jong ki sha ri Ijipt. Haba U Jisu u rung ha kata ka temple ha kata ka por, kata ka temple ka dei ka jaka ban shakri ïa U Blei, ban mane ïa U Blei, pynban kata ka temple ka long thik kum ka ïew ïadi ïathied. Ki briew ki ïa bun kam, ki wanrah ïa ki mar ki jingdie jong ki, ki mar rep mar riang, ki jingri ki jingrep, ki wanrah sha kata ka temple, sha kata ka ïingmane ha Jerusalem. Bad ki ïadi, bad haba ki ïadi, kita ki rangbah lyngdoh, kita ki nongïalam niam ha kata ka por ki long ki nongkhrong khajna. Ki long kum ki nongkhrong khajna haba ki wanlam ha kata ka temple. Ka mut ki ïoh ki jingmyntoi ma ki. Haba kum kata ka por U Jisu u la ïohi ïa kata ka temple kam long shuh kum ka ïingmane, ka long pynban kum ka ïew. Ha kum kata ka por U Jisu u pyrshang ban u dmok ïa ki, ban u beh ïa kita ki nongdie jingdie ha kata ka por. Ong, balei phi pynlong ïa kane ka temple kum ka ïew? Kane ka dei ka temple ban shakri ïa U Blei, ym kum ka ïew. Haba U Jisu u beh ïa kita ki nongdie jingdie ha kata ka por, kine ki rangbah lyngdoh, ki nongïalam niam ha kata ka por, ki la isih ïa U Jisu namar ba ki duh jingmyntoi. Ki la isih ïa U Jisu, ki la pyrshang ba la kumno yn thaw lad ba yn ïoh ban kem noh ïa U Jisu, ban pynïap noh ïa U Jisu. Ha kum kata ka por ki pyrshang, namar ki pyrshang ban leh kumno kumno ban pynïap ïa U Jisu, kim ïoh ka lad. Kim ïoh ka lad namar ba bun bah u briew u bud ïa U Jisu. Ba bun balang u ïa bud ïa U Jisu. Ki tieng ban leh ei ïa U Jisu. Ha kum kata ka jingdum buit jong kita ki rangbah nongïalam niam ha kata ka por, wan uwei na ki synran ki jong U Jisu. Wan uwei na pdeng ki synran U Jisu kaba ngi tip ka dei u Judas. Une u Judas u wan ha kata ka por, u leit ïasylla ïa kita ki rangbah lyngdoh, la kita ki nongïalam niam ha kata ka por, u ong ïa ki, lada phin ai pisa ïa nga, nga ngan ïathuh ïa phi kumno ka lad ba phi lah ban kem ïa U Jisu. Kano ka lynti phin kem ïa U Jisu? U ong, ai ïa nga ka pisa. Kita ki rangbah lyngdoh ha kata ka por, ynda ki la lum ka jingïalang ha kata ka por, ki ong, to ngin shah ïa une u synran Jisu ba ngin ai ka pisa, khnang ba u lah ban ïalam lynti ïa ngi kumno ngin kem ïa U Jisu. Ynda une u Pilat u la, nga mut ban ong une u Judas u la ïoh ïa kata ka jingkular ban ïoh pisa na kita ki rangbah niam ha kata ka por. Ha kum kata ka por, ha kum kata ka por, ka dei ha ka sngi Thursday, da U Jisu u la ïalum ïa ki synran jong u, kynthup ïa u Judas ruh. Ha kata ka por katba ki dang ïalum, ha kata ka por ki la ïa bam ja, ki la ïa khawai ha kata ka por. Ka jingkhawai kaba khatduh kaba U Jisu u lum ïa ki synran ha kata ka por. Katba ki dang ïa bam ja ha kata ka por, katba ki dang ïa bam ha kata ka por, U Jisu u ïathuh lypa ba yn sa die noh ïa u da uwei na ki synran jong u. Ha kum kata ka por kita ki synran ki la lyngngoh, ki la kyndit, mano ba leh, ba nud ban leh kum kata. Hadien kata, ynda ki la ïa dep ïa kata kaba bam, ki la ïa mih noh nangta, bad U Jisu u la leit sha ka kper Gethsemane. Bad ha kata ka kper Gethsemane u la leit leh aïu, u la leit duwai hangta. Bad haba u la leit duwai hangta, u la duwai ha U Blei ba un pyllait noh na kata ka jingshah shitom, kata ka jingkhuri, ka jingïap kaba long halor ka diengphna. Hynrei ba dei ym kum ka mon ka jong u, hynrei ka dei ka mon ka jong U Blei. Te hadien hapdeng ka jingduwai jong u Jisu, ynda la dep ka jingduwai, hangta sa shiphang hi ha ka por mynmiet ha kata ka sngi Thursday, la wan u Judas ryngkat bad ki shipai. Ki la kem ïa u Jisu. Bad ki la kem ïa u Jisu ha ka step sngi Thohdieng, ka sngi Friday. Ha kum kata ka por ki la wallam ïa u Jisu ha khmat jong ki rangbah lyngdoh, ki rangbah niam. Bad la bishar ïa u Jisu ha khmat jong ki rangbah lyngdoh ha kata ka por. Bad la rai pynrem ïa u Jisu kum uta u nongpynkheiñ niam, u nongleh kam bymman. Da ki la rai ban pynrem ïa u Jisu ha kata ka por. Jaiu, kine ki rangbah lyngdoh kim lah ban rai ban pynïap ïa u namar kim don ka bor. Ki la phah ïa u Jisu ban bishar ha u Pilat, uba long u governor jong kata ka sorkar Rom ha kata ka por. Ki la phah ïa u Pilat ba un rai pynïap ïa u Jisu. Ynda ki la wallam ïa u Jisu ha khmat jong u Pilat, une u Pilat u la pyrshang ban bishar ïa u Jisu. U la bishar ha kata ka por ïa u Jisu, ynda u la bishar ïa u Jisu, u la pynban ïa u Jisu um long uta u briew uba leh kam bymman. U lap ïa u Jisu ba u dei u briew uba hok, uba lui lui, uba um don kano kano ka dak sniew ha khmat jong u. Te halor kane ka bynta u Pilat u ong, une u Jisu te ngan pyllait noh mynta. Ym donkam ba ngan pynïap ïa u. Ym donkam ba un ïoh sah narphna ïa u. Ym donkam, pyllait noh ïa u Jisu. Katba u Pilat ha kata ka por u dang pyrshang mut ban pyllait noh ïa u Jisu ha kata ka por, ki rangbah lyngdoh ryngkat ki paidbah hangta ki wan hangta ka por ki ong, ki ïa pyrta da ka sur ba jam, sah narphna, sah narphna, sah narphna ïa u Jisu. Sah narphna ïa u. Ki paidbah hangta ki ïa khih win ha kum kata ka por. Ynda la don ka jingkhih win ha kum kata ka por, u Pilat um banse, u hap ban hukum ban phah sah narphna noh ïa u Jisu. Dei halor kane ka nongrim ba u Jisu la ïalam ïa u Jisu ha u lum Kalbari, u hap ban bah ïa ka diengphna ban poi shaduh sha lum Kalbari. Ynda u la poi sha lum Kalbari, la sah narphna ïa u Jisu. La sah narphna ïa u Jisu ha ka sngi Thohdieng, ka sngi Friday. Ynda la sah narphna ïa u Jisu ha kata ka por, ki synran jong u Jisu kiba bud hadien, ba bud ha kjat jong u, ki la ïaphet, ki la ïasakma lut ha kum kata ka por. U Jisu u don marwei ba la sah narphna ïa u Jisu ha u lum Kalbari. Ha kata ka sngi hi, ha kaba janmiet jong kata ka sngi hi, namar ba kane ka jingshitom jong halor ka diengphna ka long kaba shitom kaba jur haduh katta katta. Ka jingshitom kaba da eh, kaba ym lah ban shah, ka jingshitom kaba jynjar haduh katta katta. Ha kaba shiteng jong ka, ha kaba janmiet jong kata ka sngi, ha ka sngi Friday, ka mynsiem ka jong u Jisu ka la leit noh sha U Blei. Ka la leit noh sha U Blei. U Jisu u la khlad noh ha kata ka janmiet jong ka sngi Friday. Ha kum kata ka por ka la don ka jingkhih jumai. Ka la ba la pynkat arliang ïa ka temple Jerusalem. Ka la pynkat arliang ïa ki bynta jong ka khongdong jong ka temple ha kata ka por. La kat arliang. Kane ka long ka pyni ba u Jisu u dei u Khun jong U Blei bad u la leit ha ka kti ka jong U Blei. Ynda ha kata ka sngi hi, namar ba ka dei ka sngi Friday, ha kaba ka sngi kaba bud ka dei ka sngi Saturday, ka mut ka dei ka sngi Sabbaton, ym lah ban leh ei ei ki kam, kino kino ki kam. Namar kata ha kata ka jingkhohreh jong ki, ka jingkyrkieh jong ki ha kata ka por, ki la leit tep noh ïa u Jisu hapoh ka thliew. Ka jingtep ïa u Jisu kam long kum kane ka jingtep jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingtep jong ngi ki Khristan. Hynrei ka jingtep ïa u Jisu ka long la tep hapoh krem. Bad haba la tep ïa u Jisu hapoh krem, la pynsop ïa u da ki jaiñ, da ki jaiñ linen ha kata ka por. Ynda la tep ïa u Jisu hapoh krem, ki la pyntyllun da uwei u maw ba heh bha ha kata ka por ha kata ka krem. Ki la pyntyllun ha kata ka thliew khnang ba un ym don mano mano ruh ba lah ban wan tuh ne wan shim ïa ka met jong u Jisu. Kata ka dei jingmut. Bad u Pilat u la hukum ïa ki rangbah shipai ba kin ap pahara ha kata ka thliew, ha kata ka thliew jingtep jong u Jisu. Ynda u la hukum ban ap pahara ïa ki, ki la ïa ap. Ki la ïa ap ha kata ka por. Hynrei pat de, ynda ka la dei ka sngi kaba lai, la don kine ki kynthei kiba bud bad kiba ïeit bha ïa u Jisu, ki la wan ha kata ka por ban peit ïa u Jisu, ban wan ban pynsleh ïa u Jisu. Namar ha ka por ba ïap ïa u Jisu la long kyrkieh palat, ym khlem lah ban pynsum pynsleh lane ban tam phniang ïa ka met ka jong u Jisu. Tang step phyrngap ha kata ka sngi ki la ïa wan ha kata ka por ban pynsleh ïa u Jisu. Ynda ki la wan pynsleh ïa u Jisu, ki lap pynban, ynda ki poi ha ka thliew jingtep ki lap pynban ba ki shipai kim don shuh, bad ba uta u maw ba la tap ha kata ka thliew um don shuh, la pynkynriah. Ki la lyngngoh. Ynda ki la lyngngoh, ki la sngew lyngngoh, mano kein ba la shim noh ïa ka met u Jisu? Ki la rung shapoh, ym don shuh. Don tang ki jaiñ kiba la khylliap. Ym don shuh ka met u Jisu. Ha kata ka por ki la lyngngoh, mano kein ba shim ïa ka met u Jisu? Ki la sngewsih, katba ki dang sngewsih ha kum kata ka por, ki dang ïam ha kata ka por, ki la lyngngoh mano ba la wan shim ïa ka met u Jisu. Ha kum kata ka por la wan arngut ki rangbah, kiba riam, kiba phong ki jaiñ, kiba phyrnai. Ki wan ki ong, balei phi ïa wad ïa uba hapdeng kiba ïap? Balei phi wad ïa u Jisu hapdeng kiba ïap? U Jisu u la mihpat, um don shuh hangne. Hamar kum kata ka por kine ki kynthei ki la ïamreh bran bran bad ki la ïathuh sha ki synran ïa kata kaba jia baroh. Bad kiba la ïathuh ki synran ki ong, u Jisu u la mihpat, u Jisu u la mihpat, um don shuh ha ka thliew, um don shuh ha ka thliew jingtep ha kata ka por. Ynda haba u la ïathuh kumta, ki synran ruh ki la lyngngoh bad ki la leit ban pynshisha ïa kata ka bynta baroh. Te katba ki synran ki la ïa wan sha ka kamra, ki la shong ha kawei ka kamra ha kata ka por. Katba ki dang shong hangta, ki dang ïathuh shaphang kata ka jingjia, ki dang ïathuh khana shaphang kata ka jingjia shaphang u Jisu, ki dang ïathuh khana. Katba ki dang ïathuh khana ha kata ka por, u Jisu u wan ïeng ha khmat jong ki. Ynda u Jisu u wan ïeng ha khmat jong ki, kine ki synran ki la ïa kyndit. Ki ong, ïoh pyndei pynban ka rngai. Ïoh dei pynban ka rngai. Ki la ïa tieng. Namar kim pat sngew lah ban ngeit ba u Jisu u la mihpat. Kim lah, kim kynmaw shuh, kim kynmaw shuh ïa ka jingïathuhlypa ba u Jisu un sa mihpat. Ki nang pyrkhat beit ba ka dei ka rngai. Une u Jisu wan ïeng ha kamra ha khmat jong ki, ki nang pyrkhat ba ka dei ka rngai. Hynrei u Jisu u ong ha ki, long ka jingsuk ïa phi. U ong, to twad, to khmih ïa ki kti jong nga kiba la sah, kiba don ki dak ba sah prek. To khmih ïa ki kjat jong nga, to twad, to tba ïa nga. Ynda ba ki synran ha kata ka por ki la sdang ban twad bad tba ïa u Jisu, ki lap pynban ba u dei shisha u Jisu. Ka jingkmen sa shisien pat ha kata, ha ka por ïa ki synran, katba ki ïa kmen, ki ïa kmen ba u Jisu uba ki la sngewsih, ba ki la duh noh u nongïalam jong ki, mynta u la wan biang sa shisien, ki la ïa kmen. Bad haba ki la ïa kmen kumta, ki la ïa kmen shisha, bad u Jisu u la shong lem bad ki. Sa 40 tylli ki sngi u Jisu u la shong lem bad ki, u la hukum ïa ki ba kin leit ïalap ïa ka khubor, ba kin ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh, sha ka pyrthei hi baroh. U Jisu u la hukum ïa ki. Bad haba u Jisu ha ka sngi kaba 40 u la leit kiew noh sha bneng bad u la kular ruh ban phah ïa uta u nongpyntngen ba long u Mynsiem Bakhuid ba u ïashong sah lem bad ngi kum ki briew haduh mynta. U Mynsiem jong U Blei u don ryngkat lem bad ngi haduh kane ka por, mynta u shong sah lem bad ngi. Kum ki hep ki barit, kaei kane ka jingmut jong ka Easter Sunday kaba ngi rakhe man la ka snem? Kaei ka jingmut jong kane ka Easter Sunday? Kane ka Easter Sunday ka dei ka sngi U Blei kaba kyrpang, kaba ngi rakhe ban kynmaw ïa ka jingmihpat ka jong U Jisu. Ka Easter Sunday ka dei ka jingjop ka jong U Jisu ïa ka jingïap. Ba ha khmat jong U Jisu ka jingïap kan ym don bor da lei lei ruh. Ka jingmihpat ka jong U Jisu ka long ban ai ka jingim bymjukut ïa ki bynriew baroh. Kynthup ïa ki hep ki barit, kynthup ïa baroh ki bynriew. Ka jingmihpat jong U Jisu ka dei ka jingkyrmen jong ngi, ka dei ka jingim ka jong ngi. Ka jingthmu jong kane ka Easter Sunday ka long ba ban pynshisha ïa baroh ki jinghikai jong U Jisu ki long kiba shisha. U Jisu u ïalap ha ki lai snem. Ha ki lai snem kynthih U Jisu u ïalap shaphang ka khubor ka ktien jong U Blei. Bad lada U Jisu um shym mihpat, ka mut kita ki jingïalap ki jong U Jisu ki long thala, kim long kita kiba ngi lah ban shim ba ki dei kiba shisha. Hynrei ka jingmihpat jong U Jisu ka pynshisha ba kita baroh khoit ki dei kiba shisha. Bad Lada U Jisu um shym mihpat ruh, ngi lah ban kheiñ ïa U Jisu kum uwei na kita ki nongïathuhlypa, lane kum uta uwei na ki nonghikai. Hynrei ka jingmihpat jong U Jisu ka long ka jingpynshisha kaba ngim lah ban len da shisha ba U Jisu u dei U Khun jong U Blei. U Jisu u dei U Khun jong U Blei uba jop ïa ka jingïap. Bad kumta ma ngi baroh ngi don ka jingim. Kum ki hep ki barit, lada ngi kwah ban ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut, ngin pyrshang ban im kumba im kum U Jisu. Ka jingim jong U Jisu ka long ba u kohnguh sneng ïa ki kmie ki kpa. U ïabeh sha kaba leit shong ha ki skul, uba ïabeh ha kaba leit ha ki skul. La ka long ha ki skul pynpaw, la kane long ha ki jingseng khynnah. Ngin pyrshang ba lah ban im ïa kata ka jingim, khnang ba ngin lah ban ïoh ïa kata ka jingim bymjukut. Namar lada ngi im kumta, U Jisu un ai ka jingim ïa ngi. Lada ngi im kum ka jingim ka jong U Jisu, ngin ïoh ïa ka jingim kaba U Jisu u kular ban ai ka jingim bymjukut ha ngi iwei iwei. Sa kawei pat, kum ki hep ki barit ngi dei ban kynmaw, ka Easter Sunday ka dei kata ka jinghikai kaba donkam tam ïa ngi kum ki khun Khristan. Namar balei ngi ka long ba donkam haduh katta katta? Ba ha ngi u briew, ma ngi ki briew kiba ngeit bad kiba im ïa u, kiba ngeit bad kiba im katkum ka ktien ka jong U Blei, kiba ngeit ïa U Jisu, ka mut yn ym don ka jingïap. Ngi ngin ym ïap lano lano ruh. Ha ngi ki briew kiba ngeit, ka Easter Sunday ka mut ka hikai ïa ngi ba ka jingïap kan ym don bor ban shim ïa ngi. Ynda ngi la ïap nangne, ka mynsiem jong ngi ngin ïoh ban mihpat bad U Jisu sha kata ka jingim ka bymjukut. Hangne ngi im tang khyndiat snem, hynrei ka jingim jong ngi ka bymjukut ka don sha bneng. Ka jingmihpat ka long ba ngin kynmaw ba ka jingjop ïa ka jingïap, bad ka jingïap kan ym don bor ban teh ïa ngi. Namar kata kum ki khun ki jong U Blei, ngin pyrshang katba lah ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Bad ka jingim bymjukut hi ka dei ka thong kaba ngi donkam hapdeng ka jingim jong ngi ka sngi. Kynmaw ba ngin phai sha U Jisu hapdeng ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka jingsngap, un shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un nang ta ka burom jong u. Amen.